kubor nakaslem jong unongsan Hima. Chief Minister's E-Championship Challenge Cmecc 6.0 Prime Meghalaya. Ka Chief Minister's E-Championship Challenge kabla playhouse nem 8,000 khandai kadai ka jingyal denti bakong san jong ka sarkar Meghalaya hapo ka prime program. Kathong kalong banwat bat kershan ni kinong sengkam ladi ki bakong san tam jong ka jela. Nadu balas dang ka Cmecc kalayo ban peniat ya ka jihikai ya arspa armut kinong sengkam ladi hakikat ar teligi district balathaw ya 8,000 tam teligi kam haka rep karyang ka jungok kai perthai ki jingshna ka IT ka kwat ka khya bat ki weipat hagani ka snam ka bahan riu ka program ka khat sngoba ya shispa san phongot kinong sengkam ban peni pat ba ya laki kam nakini tanjit nyopusan teligi startup ban shimmenta haga jingpen kre ka banne khandai banai bat ka jingirap ringkat ka jihikai ka training bat ka jingarap pisah ka jingmentoy na kani ka program ka business grant ka ba arlak tingka na ka benta ki lai pusan teli ki startup ki ba halor shilak tingka na ka benta ki saphok teli ki babut pre incubation ka jingarap ya baro ki nyaw pusan teli ki startup ki balajit ka jihikai bat ka training ka jingarap na ki real start ki bootcamp bat ki workshop ki jingarap ha ka startup ka jingyo software ka branding ka jingarap an bat ha ka liang ka jingkhen ka jing penyat yo bat ka jing pen itu briu ka jing kran bi kinong thiet kinong penyat pisang bat ki wei bat kinong yalam kam ka jing pau ka jing pen benaling ba kilat pathai khubor ban kintiu ya ka jing lap pat ba jong ka kam ka jakatre ka jing yo jakatre ha shlong tura bat nong po ki jing don kam ban shim benta kinong apply ki dei ban nong kinong shok snong jo ka jela Meghalaya ki ba dei kinong India bat ki kam jong ki ka ba amduna ya ka hendriu snem bat ki dei ban pen i ya ka jingkiu shaprang bat ka jingla ban kentiu ya ka kam ka tarik ba khaddu ban apply ka nong ha ka khat san tarik unai lur arajar arpausan